Namar ka jing sokhya halor ka jing nang tu jong ki bar jala ki bawan khayi bat pateng bat wan shong wan sa abuhai klem dadon ye ki kot ki slai ki babyang bat klem ki jing yo bor na ki bor ki berepet jong ka district council bat ki bor sarkar na kaliang jong ka seng national hanyo trap people seng kmi menta ka sngi ka ar pulai terik ubnail ber ar hajar ar puar kalali ban hiar sya ki lenti shlong bypass ka bahap apo ka shnong ding paso bat mau khanu halor ka jing don jong ki dukan bam lane ki dhaba ki bala peniat da ki bar jala ki bana ka jala Rajasthan kiba omdon ye kikot kisla kiba ki yo jingbet banwan sengkam sengjam lane banwan balla hapo kane kejela habalet chagi te dukan ki dkhot jong ka seng kila persang ban kali bat labru bakim don ye kikot kisla kiba kila banwan balla lane banwan sengkam sengjam hapo kejela Meghalaya na pedeng jong kite dukan ki bagi dkhot jong ka seng kila lej ban jurem kawi na pedeng jong kite dukan kala sha khang kerdep no hagi dkhot jong kate ka seng namar wat hadin sans nem bagila pania ye kane ka kam henry kam don wat tang kawi ru ka kot baryo jingbet ki nong yalam ka seng ki bakon thup yo ba David Maulong ubadi president jong seng national hanyo trap people baruba Carles Bon Nongbri bobat kum organizing secretary ka seng na ka seng kmi kila kentu ye ki try jaka lan ki try dukan bahaba ki wan ra ye ki bru ki banabar ki diban penbiang ye ki kot kisla khanang bakan omdon kanu kanu ka jingso si namar kumba ka longhi ki babun ki jaka peniat ye ki kam khayi pateng ki try ki de ki khasi kat ba ki kam baro ki peniat ki bar jala ong ki te ki nong yalam ka seng Mentah kesengi nga presiden juga National New Trap People ringkat batu Carles Bon Nongbri body organizing secretary juga senghi ngiwan apa sentil body mentah sengi shane seding pesok habang ngilap ki atli ki dukan ki ba ki nong tre ki jongki ki mendon ka kot kesla ka bambiang ki babun ki di bawan apa Rajasthan pai ka kawai long pai ba kalong mangingim thut la ki bru ki wan tre shane ka slong nok kawai ka jing susi ka jungi kalong ba kimbut ka an kumbal adon hane pori kasi jentia jungi haga ba kot kesla ki di biang kamtam ki try ko kamtam ngene try ka dukan jong hadin ka jonga ka bayang ngamenta utrai di para kasi jungi ngi stana di baki seng dukan kene tamo silong no sobha bani penbiang no kot kesla la da ki wan ki no try batmai shwa ba try ki penbiang so kot kesla balada kino seng balang laj nangi ki seng balang pila pancek ini trading license ki labor license ki jong pi long pila penbiang lupa kanam don kejinge sniu jing kenat para kasi jungi te mentaski nga skwa banong tanggawehi bakawi ke dukan hang ni ka bangi lalap ka beningkong gilawan khang kerdep ya ka bangi aipor si pos ni ya kita juki ban penbiang lu borok ka kesla lem tang nginom syas non plishu si pos ni ka bementa ka dukan juki kan khang kerdep lada kim khang kerdep ngin khang sendan cerita nginom syas super pli wala da gilasna ka kesla ru kalong ba gidi ban sinalut mentahi kapor nila aipor namar kilo ong prasngi menakane balale nila ale penbiang ka kesla hendai kim don ru ka proof ong kane kedukan ka baar ka bangiwan pej bakila kidon ka proof bakila ale mare khnang ngasutho iki namar ka kam pej ba kam tam ka simpor sisngi arsngi teng sibna arna te ngas kentu tanggawai ya borok ki pej ba ki badi try dukan ki bawara iki dakhar ki bari banabar bentre subha ban penbiang ka kesla juki khnang manam jing ya pi badi ngir kum juhe nakaliang jungi kaseng NHP National New Trap People Sentra Body menda kasengi ngilawan kenra kenang sini namar ba katkum ke jiya lenti jungi kaseng nilaya lenti menta la jan arsne me but bangin ai ke jingi sikri pai ba nangne sakmat terter pada kaliang jungi kaseng hi banjur ikibriu ke buan nabar ke itu ikitrai jaka terimuluk hangne haswa bakin wanrung kiri bentip ya ki kendon jok ajak benriu ki badon lang ba ki district council ki badon lang ba ka state Meghalaya ki badon lang ba ka board ng kisim ka board ng kisnong but hako jo ko po nakaliang gajungi ki kapat jur ya ki try dukan habaki wanra ki briu ki madabar kidei ban lechwa chekini ki an ki basalor namar ngimtip kidei ki briu ko kumnu ki wanrung chene ban business imtip yo lese de ki bri ko bonri de kino ki kampus new ki kam jobo haki state ke bakidon ki jaka bakidon ena kata kadao ku mengingi na kapor sa kapor bakadon ke jingra bor ke jing syak peniap klub ke jing ja no ki bri kumban syuk pen kan mau mandang men kene ketu ke Scorpio ka tenra ya ketu ke check post jong ka COVID-19 hang ti umling kala dia ke jingra bor tikade na kadao jong ka jing bom pikir ba kamtam ki check post ro ikentu ki bor jong ke police department
baki dai ban pet bah ya kibri ku wan namar bakawan ra e ke jingma kawan ra e ke jing seir kamtam yingi kijat benri rit pai hang ne hari lom kasi te nakaliang jungi ngila kan rasha artli kidukan berkawi kedukan te insya asyuk wan pli kumlok presiden suppose ngin penbiang kikot barang kata ngin wan check lada 4 penbiang ngin kang sundan bat kene kawi kedukan te kat kum ke jungi kalong ba lai le hi bapli wan penbiang tangba kapori niu kala palat namar nadu arajar puai do arajar puar lajan dak sisnem 4 niu te katak kaduna ke council kat kum ke jing sutu jungi kalong bam dei tanghang ni hari kui kidukan baran kisor kibaran keleng sodong karilum kasi jungi kala pendu nang sya ke council ban generate ya ke revenue ban siu ya ke khajana ki bobon naga bata ki nong tre jung council te nakaleng jungi kaseng ban se bagin hapan kiuru war hadus council ban kentu ya ki bari pek naga bata ki labor license trading license berkiwi-kiwi